Ki saw ngut ki dkhot ba kynthup ïa u President ka Meghalaya Commercial Trucks Owners and Driver Association, MCTODA, u Bah Moslandar Marngar, hynnin ka miet ki la ïoh jamin bad ki la mih na Shillong District Jail. Nalor u President, kiwei ki nongïalam kiba la ïoh jamin ki kynthup ïa u Bah Teibor Marngar, u Bah Trangbor Lyngdoh bad u Bah Heibor Pariat. La ban kdew ba ïa ki saw ngut ki nongïalam ka MCTODA la pynngat ha ki saw tylli ki case hapoh ka Meghalaya Maintenance of Public Order, MMPO, bad ka Bharatiya Nyaya Sanhita, BNS. Ïa ki saw ngut la shah kem ha ka step phyrngap jong ka 5 tarik u Naiwieng na Mawryngkneng hadien ba mih ka jingkulmar hapdeng ki dkhot ka MCTODA bad ki pulit. Ki pulit ki la kem ïa kine ki saw ngut ki nongïalam halor ka jingkynnoh ba ki dkhot ka MCTODA ki la kawang maw ïa ki trok ba wan na ka thaiñ Jaintia Hills nalor ka jingshoh bad thmu rahbor ïa ki driver trok. Ka session jong ngi ka dei ka rai paidbah. Te ngi lah ban kren ei tang da la dep ïa kren paidbah shatei sha Mawryngkneng. Mo, ngi ym lah, ma ka dei ka kam paidbah, rai paidbah. Te ngin ïa rai beit sha Mawryngkneng mo. Biang em? Mo, ngin ïa rai shatei.